ka jing imba ai. Okay, check. Ka shiti ka ba arpol sinong korin gunong ka ba san ka kot ka ba kat kendai. Ublay ulo don ho Chris. Uda pan Yesuk yaga pertai shalade. Klem da nyo yaga pop haka pertai. Baru la ahengi yaga ktin jong ka jing pan Yesuk. Ublay nyo sho yaga pop haka pertai. Baru ublay la ahengi yaga daga ktin jong ka jing yaga nega ktin jong ka jing pan Yesuk. Ka ktin jong ka jing pan Yesuk kamot ka kubor. Ka ba nginyalap siya ka pertai kade ka kubor ka ba ongkum ni. Ublay ula Yesuk bat ka pertai. Klem ublay nyo sho yaga pop haga pertai. Kata kada ga ktin jong ka jing pan Yesuk. Manong biang. Kaya ktin jong ka jing pan Yesuk kada ga kubor ka ba yalap. Ba ublay nyo sho yaga pop haga pertai. Ublay nyo sho yaga pop haga pertai. Ga ktin jong ka jing pan Yesuk lene ga kubor jong ka jing pan Yesuk ka ba mangi kinoy lap ngini lap kadai. Ublay nyo sho yaga pop haga pertai. Kabamod kumni, ubriu omelette dujok namar ki pop jong u. Ubriu uklamlet dujok namar ba ule pop. Ubriu unlet dujok namar ba u kentat yaga jing pan Yesuk ka ba u Chris ula de pan Yesuk. Full stop. Ladapi ong ba ubriu unlet dujok namar gi pop jong u kata kam de ga ktin jong ka jing pan Yesuk. Kata ga ktin jong jing pan her kaput. Ladangi kinoi lap ngiyeng na pulpit bad ngi ong ubrein penjot ye pi namar ge pop jo pi kada kam de ktin jong jing penisok kada ge ktin jong jing penir kaput. Bad ublei ukhlem a ye ngi kinoi lap ye ge ktin jong jing penir kaput. U a ngi ye ktin jong jing penisok bane thoi ge perthai ba ublei nyau sho ye ge pop ha ge perthai. Piti balai namar khot arpoi ge ong la pelong pop yo jisu bom shom tip ye ge pop. Kenang bo on pelong ye ngi ka hok ublei ho Chris. Na ga jingkeli ka ba kabami kede gini. Hatu yo Chris la pelong pop na em. Hatu la pelong pop na em yo Jisu. Don gibru gibom jupule Bible gibom tip ro em. Kot arfoi gong la pelong pop yo Jisu. Na margi pop jongi. U khlem le pop hare la pelong pop yo. Kenambal ayu kenambal pelong hingi ka hok uble ho Chris. Ban ong ba ublay unsa bishar ya ganegri ya jingim jome namar baru blay bat un saram ya me namar ba mele pop so me de ban siu yu do pop khanang ba men yo jing padem gata kam de khtin jong jing panisu kam de khubor jong jing panisu kade ka khubor jong ka jing kit ram yo tu breu ka wanra e ka jing smo saram hau tu breu ba gata kam de khtin jong jing panisu kade khtin jong ka jing kit ram. Kaya ktin jong jing penisok ke bawah belal ahangi. Hallelujah. Ladangi pule kor nong ba kor ba arpok ong menta ngilong ki ambassador kinong kitins em jong Chris. Kemud ayu kitins em jong Chris. Kitins em kemud ki nong rak khubor. Kaya khubor. Kaba mangi kum ki nong rak khubor kum ki nong kitins em. Kinong kitins emut kinong kit yaga ktin jongs em. Walada kamde ka rokom translate ke baka ambassadors of Christ. Kinong ra yaga khubor. Ka khubor ayu ngira. Tanggawe ka khubor ngira. Ublay uklem nyosho yaga pop haga perthai. Ngilai ban yalap shiga perteng ong ublay nyau sho iga pop pi. Biti balay nyau sho namar ba yo Chris la pelong pop namar jong pertai. Namar gi pop jongi la pelong pop yo. Naga taga daw nyau sho iga pop hangi. Yaga pop la nyau hano, yaga pop la nyau how Chris Jesu. Namar jongi. Naga taga daw ublay uklam nyau sho iga pop haga pertai. Bol ahangi yaga nega ktin jong ka jing pan Yesuk. Yaga nega kubor, yaga nega
kinorak kubor ini kubor lah hangi gay kubor kene de kubor dak he ublei nyosho yaga pop haga perthai naga tagda omdon uweru ubri uban lek dujok naga namar ba ulek pop uklem lek dujok ubri uklem lek dujok namar gi pop jong ulek dujok ngamo ubri ulam lek dujok ubri un salek dujok tambah haga we norem un lek dujok namar ba ukenta ya ka jing pen yesok ka ba ukris ula pen yesok ka negade ka khtin jong ka jing pen yesok lene ka jing shakri jong ka jing pen yesok ka ba la dangi pulet khot khat pra ke baro gelong jong bulai ubala penisuk yangi shalade hi do Christ Yesu baru la ahingi ya ka jing shakri jong ka jing pen yesok ka jing shakri jong ka jing pen yesok ka bumot ka jing yalap lene ka kubor ka bangini to je pertai ba bulai umnyo show ye ka pop ka pertai kita ada ka ministry of reconciliation kita ada ka kubor jong ka jing pen yesok kita ada ka jing shakri jong ka jing pen yesok kita ada ka khtin jong ka jing pen yesok ngano biang phine jubab ke e ka khtin jong ka jing pen yesok ba ne to je ka pertai ba bulai umnyo show ye ka pop ha ka pertai that's it la da pilap de kongpong pimdei ki nong kitins em jong Chris la da pilap de kumwei pat bat pinyo pop how brew pimlong ki nong rakit pimlong ki nora ktin jong soim pimdei ki ambassador jong Chris pimdei ki ambassador jong so tan na bar pinyo ya ga pop hagi brew ubele nong bishara ga pop na mar gi pop jong ka ya ga pop jong ga perthela de bishar ho Chris man bo ba gi pop jong ga perthai barom don lek chu jok na mar gi pop jo ubrew un lek du jok na mar bo kentaj ya ga jing pen yesok ka bo jisu le de pen yesok man bo ba gi pop jong ga perthai man lada pilap de kongpong nagani pimilap ga gospel pilap ya ka weipat ka gospel ka bomde ka gospel bashisha lada pilap de ka ba nyau ga pop hagi bro ba piong lada piaisa do ga pop jopi kan pelet but piklet ya ga bo jisu le pimilap ga gospel pe nyau pop hagi bro pishim ga jakajo blay my goodness. Ubeleu klam ayangi, ye khtin jong jing panir kaput. U ayangi ye khtin ye ka ministry jong ka jing panir so ban ye thok don tang away ka ministry ka ubeleu ayangi. Don tang away mde ar don tang away ka jing shikri ka ministry ka ubeleu ayangi. La khode ka ministry jong ka jing panir sok. Ngilek chaga prathe ban tho bayapi ki non pop ubeleu ulapan yesok. Tuan pediang ye gani gajing penesok kata kada gaji lap ke gospel ke bedai yang sekendok we part ke video amen ngeklem mai pi yo pi ong mai